Yano pi ibit ban pha cha assembly na mau kayau constituency hauni u arpolai. Uma lasting suciang udai uba ju ai ka jing chakri ya ki ba lengba ki kam jongu kaba utrei kum unong trei sarkar. Henrei uni urang ba hakani ka kenti pamta ukwa ban ai ka jing chakri kaba khambha ya ki ba. Ti ularai ban mi syakalampung jong ka jali jong ka san perthai ban ya khun ya kani election na mau kaya constituency na ka tiket jong ka TMC. Uni urang ba unya kun persya ya u MLA bamenta ka mau kayau uma nujor ki sungo bad ya kiwai pat ki kertong. Sawai pat kertong ta odai uma habahun dekar. Ubadai u MDC jong ka NPP na saphai. Uni urang ba unya kun na ke tiket jong ka NPP persya ya u MLA bamenta uma nujor ki sungo bad kiwai pat ki kertong jong ka mau kayau. Uma nihi maya tengkan udai uwai ni kisam larang ba ubal ya kun ya ki election na ke tiket jong ka kongres haus nem arjar pra. Ni orang ba ula charem no ha uma nujor ki sungo ta lais pa sa pa khandai vote. Bat hagani ka kentik bamenta ni orang ba ula rai ani kun biang ya kani election na ke tiket jong ka kongres. Pat ulong ro uwai na ki samlarang ba uba jui don rengkat bat ki paj ba laha ke kasyon badah kinu kilian ki ba ba ki don kam ye ke jingerap na u ulong ru urang ba uba thrang ban wanra ye ke jingkala ha ka constituency laha kaliang ka roi ka par ka koi ka khia bat kiwai uma nujor ki sungo ulong MLA bamenta jong ka mau kayau constituency. Hagani ka samoy jong ka jinglong MLA jongu ni yoi ba ujukren ye ka jinge jong ka constituency ba jong ka jalahi barok we. Ulong ru urang ba bas ngeukhya ye ka jinge jong ki ba laha ki khap bordar bat ka Assam ane bat kiwai ki jinge kiba ba kimat na kapor si kapor. Ulong ru unong mikmat uba jukren barabor ya kejinge jong kipat ba kibasa akapur berka Assam. Badu jukren ru cak sorkar banra no ya ka blok 1 chamik halaya. Ulong ru unong mikmat uba jukren ya kejing sa aden jong ka constituency bat uba jukren barabor cak sorkar ban kentiu kerdan ya ka CNR di blok Lasken Chaka Civil Subdivision.